Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kumba ju long man la u snem, ha ka jingrakhe ïa ka sngi laitluid jong ka ri India, kaban sa long ha ka 15 tarik u bnai Nailar 2019, ka tnat ba khmih ïa ki kam korbar ri jong ka ri ka la pynbna ban pynkup burom da ka khusnam sha ki pulit kiba la trei shitom ban wanrah ïa ka bha ka miat ha ka imlang ka sahlang bad kiba don bynta ruh ha kiba bun ki kam ban synñiang sha ka tnat pulit jong ka jylla. Ha kane ka kynti ki heh ophisar pulit kiba la shah jied ban ïoh pdiang ïa kane ka khusnam President's Police Medal ki kynthup ïa ki arngut ki Deputy Inspector General of Police na kane ka jylla, kata u Bah Addison Roy Mawthoh bad u Bah Seminar Singh Kynjing. Katba kiwei pat ki pulit ki dei kiba la shah jied ban ïoh pdiang ïa ka khusnam Police Medal for Meritorious Service, ki kynthup ïa ka Inspector of Police ka Kong Julie Nongkhlaw bad u Bah Augustine Lyngdoh uba dei u pulit constable na ka Armed Branch. Ha kajuh ka por ki pulit na ka tnat Fire Service kiba la shah jied ban ïoh pdiang ïa kane ka khusnam ki kynthup ïa u Bah Charles Thabah bad u Lalan Roy bad ki arngut kiwei pat kiban ïoh pdiang ïa kane ka khusnam Medal of Excellence in Investigation jong u snem 2019 ki long ka Kong Bashisha Kharpran kaba bat ïa ka kyrdan Sub Inspector of Police ha ka ophis jong u SP ka West Jaintia Hills District.